kebalai ke jing bakalai kirang ba ke jing bakalai sen jungi ki serang kolong papi ni pe nadu na yeng nasem la hikai lupa yengi ba ngim dei ban te le tiri biri la ka para kan thai barbor urang ba ulong kupa hayeng asem usha peniat hala kalok lejong ukun serang ubami nakum kata kayeng asem umla ban sim ye karai ba un sim ye karai ba ka kan thai ka usrang ba ude melong urang bu kli jong kayeng asem hayeng asam ru la hikai gumno pe ka to ba ongai pi ka thong kamer jong ka apira channel ni syam to ba uru ra usrang la de sha hikai lupa ba me wo ju le banang ni ka para kan thai ju pen he selang wo ju pe ktin la para kan thai namar bada be kalok mel sai mel chino mel hab le sa sing ka para kan thai perkat nado badang rid da hikai lupa la da perung ingi hapok ka jemut jum perkat jingi ki serang ka siba ka kan thai kalong ka ba kongsan ba ka ba kordor hado kata-kata ba tentang ni kirang ba ngi don hang ne kikin thai gidan ni ya ki thai ai bat spa bat phe bat kur bat jat na dong sidong ngi krang ba le chiang kur tangga beturun po ka bala jat nim dan ni na ta daw no do barang yang samlaru barabor ki sirang ba jingi ngi ki sirang kasi berbol ngi don ni ta ka ba ki ong ba feeling of insecure la ne ki jing weak ani di long ba bom scam hala de bom scam ke jimbut perkat bom scam kata kanong rim ban yeng hala kanong rim lojong bat habangi kren habat ka kentei ngi sungu ba ka kentei lada ka daily ke ba bhabriu lada ka daily ke banang bastat lada ka daily ka kentei ka ba don spa don peu lada ka daily ka kentei ke ba kham lang le stai kham nang ke ni kata ngi sungu kumba ani kalong ka ba koridor hadu kata-kata ba ngamdei ban pen mong ka ba ngamdei ban le tiri biri ka bayok ka ngosi bayok ka le kani bayok ka le kata pile kamta pile ka ba bakala pe ka kanthei la de ruspa ne duk ne nang ne start ne kawan nasor ne no kondong ka dei ka kanthei pe ka don hi ka to jinglong feeling of insecure la da pilong insecure habaka sungtu baka yok ban tek lakam ipi kan tek lakam perlok nget jangan nata kadau ba pimdei ban kenya ka bakalong ka ba pimdei ban kenya ka bakalong ba koridor hadu kata-kata pimdei ban long pim kenya ka bakadon hajrong ba pi don hapo perlok pilong orang ba tin boleh kau menu ba kamlong ke ba baka kentai kan le no hikai kan le don bor halong orang ba la halor orang ba halor tengah juga ba kau menu man la orang ba ude ban kan rat hala yeng la sem ba ka kentai ka dei ban pendem boromi le de hala orang ba bet nadu badang hilang samlan tang kata kadau pimdei ban sngo ba pidong hapo ka kentai piwan no kodong pidong ka samla ka ba nang bastat piwan no pidong ka samla kentai jepi ka banang bastat ka balong kumnu ka dei hi ka kentai te la kam ba ika ya ka badon kaman mai bet ya badon kam badong ho ong bet berngem bet ka pen ibet ialah kaman rang ba jepi namar balada pimnut ban pen ialah kaman rang ba jepi pila bakala ka pim ie je ka ha korkom ka baka ka kadai ban namar ba orang ba ude mentek la kam ye ka kentai namar ba kumno ketin boleh ka ong kumno ba dei ban tek la kam hai ka samla aya ka kentai dei ban husiar ban tek la kam hai ka kentai na kadau nan na kata kadau barbor ka kentai pim dei ban kenya ka kentai bakalong ka ba koridor len ni hoi kalong ka thau ka ba koridor ngamut bat habang ong pi ba koridor kamut ba pim dei ban kentat ika ban le ben le ban le kani kata henry long kata ka jumut junga kalong ba pim dei kin ban ken ba kalong ka ba kongsan ba kalong ba ka khashi kilo ba pi khashi poa bet pi khashi poa makaro khashi poa henry long kata ka jikha ji pis poa ka kam chong dor ba pi dei ban tek la kam bet yela ka samal jong na dau la da pi ngo rem yela de na ka ban ta ka samal jong ba kana la stai ba kana le kam ni nai tai pi la le ya ka ba bakala nagaraw dah husiar bada perkat pidei urang ba nagaraw himdei bandan ni kata feeling of insecure ne ka jing sngurem dan ne ka jing sngopo yala di hakmat kano kentai hakmat kono samla ka pidan ka ba saw